Katba u President Rangbah jong Seng Voice of the People Party VPP uba Ardent Miller Basaïawmoit udang ai Jingkren haka jingïalang pynshai paidbah jong party Nongstoiñ. Mih Kynsan ki katto ka ngut ki briew ki bala say Lama Ïong bat Placard bala thoh pynrem ya uba Ardent. Ïohi ki Placard bat ki Lama Ïong uba Ardent ula phah weng ya ka jingkah durkhmat jong Kitei ki briew ban pyni bat kila weng ru ya laki jingkah durkhmat jong ki bat hadian katto kat ni minute Kitei ki briew kila mi no na kate ka jaka kabala penlong pat di uba Ardent ban ong balai pipet no yeng shua ba itenat. Kitei ki briew habaya kren bat kinong thoh Khubor kila penpau da kaba ong ba ki klam wan na kanu ka party ni nakaliang jong unu ukurtong Henry ki wan kum ki riu paidbah jong ka dong kathan halor ka jingwan le don bor jong uba Ardent ya ka Nongstoiñ kumba ula le nadu ki por ki ba kamen shua kumba jaya uba L.G Nongsiej. Langit bagi paidbah Nongstoiñ kila terang lega seni ke pemerintah. Langit bagi paidbah kila terang lega seni ke pemerintah. Jadi, atrai kini kita nak kibara Placard tin penpau durkhmat jengki ngan ko abani ka beri fileran man ka durkhmat ka jengki. Ti asmo rangu yu play. Ubala ri, ubala da, ubala care, ubala sumar. Nongstoiñ constituency kabakwa bat terang lega seni